Kublai ye pi ki prolog por jor bi sio tanat baskat man page kan ka channel na ka post ka por te hakan ka video kan ruai pi na ka jing betip nam ta ka fit ka jing betip nam ta kan ka fit ba sa pelong hanim nai pan wan te hakan ka fit an don ka jing ka option ang dan sing compression par haka step jong ka fit na ka singi jong ka fit an don ka tip breaker nam ta jong pi ki prolog ba jo sio tanat ban kai football phila bon wan sim ta kan ka tip breaker te hakan ka mit jong ka fit an don ka pumper house si nam ta jong pi ki ba ki ba sio tanat ban kai house si but an don ro ka je hakan ka mit jong ka fit te semua pe tu kod ya kan video kan percaya pai pi nam ta kan ka fit but ha ega jaka bat lano ka tarik te tom ta kan percaya pi ya kan ka fit ka ban long ha ka sitrik bat ka lightrik hom nai bakat way arjar arpsan ka jaka kan long ha madan he jong ka light kor barok ngai pilai thu ya kan jaka ha madan he jong ka light kor ba asa pelong hadu arsngi ka sitrik bat ka lightrik te ki program kilong kumne harum ha kan ka si haka sitrik menakat way arjabasan anadon ka dancing competition ne ka jing kopshan tengi khorngi wari pi barok prolog ki banang bandon ne ka talent banishan shamba wana chimta haka ni si na dogi khna ne ki samla ne ki tumen ki badon ne ka talent phila ba ma chimta haka ni ga jing kopshan haka ni si plong fit hamadan he jong ka lai kor ka price banikong jong ka jing kopshan ba punya du nyo jar ka ba aro punya du lai jar kebalai bapnya du arjar kebasau arjar bat kebasan bapnya du ciajar kini digi price nam ta jong pi ke bayo ya kini ke price ha kini ke jinga kop shot hang ne ha madan he jong kalai kor te ka buy entry barong sepo nam ta kini ke jinga kop shot tang aspa sikli ka entry price nam ta kini ke dancing competition bapnya tang aspa marway bat ha ka step jong ka strik bat ka lightrik enang don ru ka tibreaker nam ta jong pi ke blok baju sing tanat bale kai football ka tibreaker bapnya tang spa ka by entry shitim kamu shitim bapnya tang spa shitim ka by entry te ka price bening kong jong ka ni ka jingkhun ne ka jinga le kai jong ka ni tibreaker bapnya hadu khatsan hajar ka price bening kong jong ka ni tibreaker bapnya ha ka ni ka step ne ka ni ka si jing pelong fit hang ne madan he jong ka lai kor te ka price ba ar bapnya du shupho hajar ka price bening kong jong ka tibreaker bapnya du ka sanajar ba ka price ba ar bapnya du shupho hajar te ka pot pelek ka ya ka ni ka tibreaker nandu ka form step ha ka shupho jam step bat ka bas nyau tan re shu ka dai ka pampar phausi anadon ha ka ni ka mit strik bat ka lai trik hadu sampho hajar ka pampar hausi ha ka ni ka mit bapnya tang sispa shitket bat sang spa bapnya hadu sisla ne shit tang sispa shitket bat sang spa shit ne sisla bapnya ha ka ni ka pampar hausi nam ta ka ni tiket jong ka pampar hausi hadu san pho hajar te ha ka mit jong ka lightrik menakat way arja san anadon kinong tem dj ki baper ha ka ni ka mit jong ka lightrik menakat way arja arsan te ngai barok ni item ne ki program ki badon ha ka ni ka si jimplong fit hang ne ha madan he laikor ha ka sitrik bar ka lightrik scam barok pising tanat yakini ki program nado ka pampar hausi nado ka tibreaker but hado ka dancing competition ka dancing competition in khot iwer phi barok bron ka talan nado ki samla ni khna tumen philap on wasimta hakani ka dancing competition ban ngai yakani ka tibreaker ro philap on wasimta ki baju sing tanat ban kai football hado sanachar ka sompisa banikong bapnyo yakani ka tibreaker bar ka hado shpo jar ka ba ar bapnyo yakani ka price jong ka tibreaker tang sang spa ka bairung shitim te hakani pampar hausi ngai barok bapnse wan simta hakani ka mit bat hakamit jong ka lightrik anandon kinang tem dj but ya kaching tip bakhamnia namta kani ka fit philaban phone dalade hakani ki number paladon hakani ka notice nagaleng jonga tangkum nahi kublesbon ngens kendo pat haka next video